Ka KBB Subdistrict Team Maugis Iem Parisora ha kenyada ukupa baku John Paul Baar ha kenyalam iba san kupar marbanyang kum unong peitlang KBB ka Subdistrict Team bat isket tri kong balari kongwir kilayo banrakhe pendon buram ya ka jubili rupa ha ka nyo tarik unailur arda pusan ha Saint Peter and Paul Catholic Maugis Iem ha kani kasngi laslang ya ka jinglek nyam da ka bayai prusyon da ka bara ya ka tien ka jong ublei bat buat sa ka mas bakhuj Ukongsan ha kamas bakuj ide Reverend Father Stefan Kharbani SDB ibadai Paris Priest jong ka sora parish bala pensyit ham syusyu ya ke jinglek niam da ka kenhun koya Saint Peter and Paul Catholic Maugis Iem bat syusyu komen cumpekan mahong ne baki don life light teli ki kenhun KBB ha ka Subdistrict Maugis Iem bat kini ki kenhun ki trai borba shisha halaki jong ki kamram ban pendep bat hakaba kabalang kal bensyet bat IT haki ban tray lingba ke jingdon ki kenhun KBB kabalang ka klan bat kayar khamtam e ban tip ya tieng ki jong ublai ban slur ban pule ya tieng ki jong ublai ban rhem haki jingduai bat bandon ru ka mensim ya te song ya i yeteli wei bat ki wei hakani ka sni rakhe jubilee leidon lang ki sister na sora konben ki sister na Maugis Iem konben usketri ka PPC babu Elias Sawian ki khot ka PPC kinelam jong ka kenhun KBB na ka Subdistrict Laitra ibabu head katikis jong ka Subdistrict Maugis Iem babu Donbor El Nonglaj nong peitlang KBB jong ka parish team babu Hamilton Khangwar usketri ka KBB parish team babu AP Basemoy ki khot EC jong ka Subdistrict Maugis Iem kinong peitlang jong ki KBB bat ki leader KBB baro balai dan lang ru i present bat sketri jong ka sangkan thai paris sora bat ki para pengai jong ka Subdistrict Maugis Iem kasngi ka pernai kasngi ka sai kasngi ka ba ngiyo barakhi ya kani ka kunhun balang barit jong kani ka Subdistrict jongi Subdistrict Maugis Iem ti ngai kublai ki wei ngai kublai staff dan lang ni bat ngi Sister Rinat, Sister Kridia, Sister Ridalin Sim, Principal Jongka St. John Bosco Girls Higher Secondary School, Sister Pretty Turkey, makiwan ng tainap po konben sora. Kamtame yung katekis, bubudon, nopek, no sharay, Jong Kanig Subdistrict, ngay kublay ipi, yakirang balang, kimi balang, kumjuru kumtame ya ki leader mo jong KBB leader KBB malang balang sinong ya ai kublai kapang epi simborom basuk bakmen epi UAP phaidin biang ikini ka ar phau san ligisnem ki balalet tharai ina kanuk sa pa baha mo Subdistrict Maugis Iem ka badang don tharai bun hi dang bun ki unit ha kani ka balang sinong bat kajuruk Subdistrict nang bun ki unit ma jong kania kunhun balang berit ya ai kublai kerpang ru ya iba bubu Hamilton unong peitlang jong ka parish borok kawai ya iba pilot ma bahasa yamai ni secretary jong ka parish ma bapet ya kania kunhun balang berit ya ai kublai ki yang trace tom joki ngila sedang ban rahe ban san ban roy makanya KBB hakani kaparis jungi metang kami dan porok kawai jong kaparis suah bangin sedang ya kini kayu keris ya kini kemas bukuy kebalong ketenrai jong kacing im jong kacing ngek jong ngaba jong pi ni pai show play ho ni long kibri kipatlot kibri budana indon bon kilai kinat kitam juna nang indon ublay bade bobaha ublay bosbun ublay badap da kacing i badap da kacing map ubakloi on khot yangi ban kelah ke bamut pen mai biang jara ke jong kacing ini gede kacing kemen na ke benta jonga apa kinong ilam jong KBB ki kunhun balang berit manla ke balang sinong balang ba kejing kerku ba kejing sendan jumi kinang he nang san ba kinang i ya ke ketin jong mi ba kumta kinang laban i beban sekri ya me beropo uei ubriu ubala ban tiap ya kejing temu ublei
Ne uei ubala ban ithu yakaba utrai uman. Nama kanya jong brio bayam kam liar kam ai. Bade kicing temu jumi kila ban pulam. Naba kamet ban sayam katan arsut yakam siam. Bat kane kayeng hendau. Kaban kia yakabor perkhat pusan. Ngimnang anta wat yakabadon hak hendau. Bat wat yakabang ikot kenjoru ngiyo yakaba te manu gen ubala ban syam don ayu habneng uai ubala ban tem ya ka jing thumu jong mi Kajing pule na kashitiu Paulus bakut sa Philemon. Ko bai je ngau Paulus unong lam tien. Bat mentapat sau koidi na kabanta jo Kris Jesu. Na kerpat ya phi na kabanta ukhun jonga u Onesimus. Yauba ngalap kela long ukpa ha kapor baset bendi yanga. Ngapha biang ya u sapi la kumapha ya kadonu jongahi ngajin dalakwa ban bat ya u ban nga bundu ya rap ya nga ha kajaka jonghi bangi ken mau ya kajing sedang ba kajing dap menta ar pusan snem jong kani ka tin ke jong blai ka KBB ma kunhun barang berit ha kani ka sub district jongi menta singi ni rekhe ya kani kajing dap ar pusan snem kani kajing kemen mau na ka benta jongi UAP way na kham tame na ka benta ki leader jong ki KBB jong kaman lagi balang snong Akabangi kenduk lang, kajing kenduk lang kumni ka aimen sim, ma ka pen kemen ka aimen sim, ka pen shingai, pen sirhem, ma ya kani ka kenhun balang barit, ma ya kenhun balang barit KBB jong kani subdistrict jongi. Kumang ong meni hamde bangai ro ngatarai kambun hi ha kani ka subdistrict mau kisim, ma ki unit jong KBB. Ki yaine, ma yaine benang penroi isu. Nang penyar susu, nang penkah susu, ma ya haki man lagi balang, bagi dong jongka balang. Nama kaking jong blay, abangi penjeliu ya kaking jong blay haka jing jong jong pi, ngin sui i yau sok mabha. Nama kamput tam bangi pule ya kaking jong blay kai tu yangi kumnu ngine banle haka jing jongi, jing kustan. Ngine jing kustan jongi bande ben sei sok mabha. Ma udem sok bapa penmi ki kami bapa ma man la kasngi te pai sa kijing pule mata kasngi ma kijing pule baro lightly basung tenat ibas ma ki badon sibun kimat puson na ka banta kijing im ba kijing bam sim jongi menem step nga ndum limit nga siap berbor ma ki cingkren ka YouTube udon way padar bakerteng pada Dominic Usai ai berbau jing puson man lakasing ni tangasing blai man lakasing yong kumne yong hakapor bangle join ban long padar ngarang dap nang khat lai snem ma khat lai snem yong ma tinggal le join sai le kre la dia ki seminary ma te nda lawan nda hoi man lakasnem usai yo chuti ban wan chi snong te ipa jong i sai kli i berbor ma i kli i pi mut chi sha ban yuma ban long leng dok ke pi ya chakmat ya going ahead with your decision ma
cái bà phim mượt mình lòng mình giết là đi mình lòng lên độ mà mình lòng phá đào mình trây là cái mình ta ublei mình trây là cái mình ta cái balang y ong y man la usnem ong pen ken mau y namar belei namar ba hakapor borong lai join du dang rit ma umpat tip ya ka perthai sutu ong umpat tip ya ka perthai le siun sababe hadin ma la da hadin ga jing long phadar un sababe ma nem ukli u hato pisngo la ne em ma man long leng do si junom man long leng do man long phadar si junom man la kasnem ukli u ni pilajit pilakoloi ban len ya la de ma ban sacrifice ya la de na ka banta ublei ban long leng do jong ublei ban trei na ka banta ublei ban trei ha ka bri so wan jong u ban trei na ka banta ki pai jong ublei ban trei na ka banta ka balang wong na man la usnem wong yu li u no ti hoi sisa bangi pai ka jeng pulih mata kasih kau kan long ban perkat dengan puson deh ban puson ya ka jeng im jungi no ya ka jeng im jungi atau ngi kloi ni am hoi ladang ikli gi sesar ni ma simpor hadu kan posnem yangi pada hadu kasan snem ban long pat lindo ban pen krek no na kawe ka snem ki ma kadan kita ki scrutiny ma ki scrutiny ki hapek hap check ki bahalor ma jungi ki hap check hapek long kumno ma na dong hadong hapek walap check kata ru dang don giling do ki ba ngi ong kumno dang ino ya jing long do ru ma hai te pek hapek te pek ya jing long kumno ban long ubabit nem ka jing rekod ka biang ne em ka jing start ka biang ne em ka jing kot ka kia haru don em ka jing kot ka jing kia hatu don em kata ka jing duai u duai em uling do plum duai la mo na ni kin niam ro na ni tong first preference mod hoi ka jing ajan jungi bo play ke bangi la ino ya ka ying ka sem ino ya ka mo ki men ki para ino ya ka jing don jing em bar khoi la ino la dangi majan bo jik su ding ajan ban no ma te ka jing duai ro don kam u khana ba don na seminary aspiranted la da don itu ka jing long ban inkling sha ka jing duai mod long babit sutu ti la da ni pep mas hai don ki por bang pep nak ka daw bum la kier ma kata te blai sutu dai la ngi pep khnang ya ka mas khu ka long ka pop ka bakrau ma ngi hab malik phla ma mengi hab malik phla ma pen kela ka bamot lam da kum ta in support shi du job ma te sutu sha ya kan bun ki ba kan na kan ni gospel mta kasi to in pai shi u ma mau ji su ong ada pi kwa shi sha balong in ong but jonga senran jonga itu ngin pai ma len ya di ba ya ding pana but ladin jonga komen ko para to ngin ya dua yo blai ku pa jongi ku bala pa ya lau kun bamarwei balong syakri jongi baro nak mentau pa bu jongi upo video khasa ki bishop ki lingdo ki rungai baik katikes ki nong trai balang makin penroi ya katingai pakila bakin klan ya ki dang brot ki badai bencara ni kerpa eme gutrai
ni ai jing im bat me pen khut me kan tang ya ki e baro bat mem ju sange ban lum lang halade ya lau pai Hakimi kulang brot jong ublay Hakimi bakit no ka pop ka prathai pop jonga ba jong phi suk ke mangi ba lakhot sakane ke jing khawai jong khon lang brot ko kan ran kamlong ba song hok ba merung pa yin jonga roi song da ka tin ba ka men sim jonga kan sakia i kamet ba kasna mu kris kan ri nga sha ka jing im bom chukut seperti muslimah Kamet bekas nam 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 Nalong ke jing syai jong ke perthai wong utrai jar babut yanga om yai ha ke jing dum hanrei yo ya ke jing syai jong ke jing im utrai dorong kat bepi u blai banon bor barok ukpa barukhun ba man sim khoi ke khu ke doi pi khilai suk man i ban chakri yaw trai Iklia kibaro ini tidak bilang tidak problem itu kibaro kita lantai itu sekretari kita isi bahan dalam ini bilang sekretari itu di satu step terus kepala apa dalam kata ini ibarat ini kalau kita ini bukan ibarat sekretari kibaro ini oh taiwan dari dalam benar kalau ini tapi kalau ini legis jadi tidak Hadian kamas bakui keladon kajing manis sakramen la yalam ya kajing duai dai babu John Kiuswet bat kakenhun kejongki bat ukongsan ha kajing manis sakramen ide Reverend Father Stefan Karbani Paris Priest jong kasora Paris. And